Ki nongelam jongka Henyotra Border Dispute Redressal Forum haka artarik jeliong kilalet ya kendo ya umintri rangba ajela Konrad ke sangma ban kerpat ya u ban itho kentup no ya barok kishnong kasi penar ki badan hapo block 1 kabatip kum ka ilaka labang nong pelut habak keren syakilat sai kubor u chairman ka Henyotra Border Dispute Redressal Forum ba chanda mis sungo ulapan kan mau bayak ilaka labang nong pelut lapan imbiang daka Giant Hills Autonomous District Council JHADC ha kabala dep bantung ya uba prolin samayang kum u acting deloy kate ka ilaka shu ula ong bagi shnong ki badan hapo block 1 kila yo e ki epic ki scheme ba per bat ki waipat ki kot ki sla badan kam hindre ya ka block 1 pan hadu menta ka sorkar Meghalaya kampat syamla itho purayaka uni unong yalam ula pentip ru panaka liang umintri rangba kajela ula ong ba unsa penlong ya kajingalang bakerpang banyak keren halor kani kaman bat naka liang ka forum ru ka kami denti ba kini kijing dawa jongki kinsa urlang baik kendo bat di semester kimat kiri artli min bukongsan maka dega subjek syati sepo block 1 ka ilaka labang nang pelut bat ka benungkong kedai ka jingsya bami olat kinong rep kijongi sithi ban rep hilingka ka jongki bat ka baari kedai ka ban itu no yakini ki shnong ki ba ka Giant Hills Autonomous District Council ka ladep ban itu katkum ka an ilaka ka jongka bat ngikwa pada ba ka street government ru kan itu yakini ki shnong ki ba ka Giant Hills kala da bai sanat iki sodar shnok ya udoloi ba ka Giant Hills district kala da thong khnang ba kin yo ban ya syakapat pada ban apply ki ki documentation ki ba ki donkam ki shnong dan ban apply ki scheme ki benefits ki ba selansare ki yo ande haduk menta ki nong ki perdok ki persam jongi ki bodan hang tiap labang nong pulut kim yo te kading kading mat ka ba ngilawat aiteng ban nakaliang jongi ki chairman jongi ba channe mesugo in batai khndiat ba halor ni benta ba dei ka labang nong pulut to menta nakaliang jungi Henyotra Border Dispute Redressal Forum te mga komisarman hadin bangila panig appointment ban ya kenduk ba di CM jungi Konrad ke sangma haklai tarik me te menta gesngi artarik Jun ngilayok appointment ban ya kenduk bat hakane ke jingle ya kenduk ke jungi mo ledap ai kata ka jingtho ke jungi ke representation ke jungi haga jinge dei bat ka recognition bat ka inclusion ya gisnong kasi penar baro ke badon hapo block 1 ke batip benta kum ka ilaka labang nang pelut kat kumbala penim ya katay ke ilaka daga Giant Hills Autonomous District Council haga ju ko poru kladep ban aisanat yu acting deloy purlin semayang bat kladep ru ban aisanat ya baro ke wahe snong bat nang ta ki notification naga district council baka district council kladep itu ya kita gisnong ba pher te kumalong menta ni nagaliang juga forum ngidap si syar daga jing sngew khia haga jing ni de bat ga jing baki pait nong sok snong jungi ki ya kendu kumbang ni ledep ai kita jing thok ki babun haga jing de bat kan ni kam sa government radu mentaru ni sngew si ban ong ba ga government kampat la ban itu ya kini snong barok ki badan po block 1 sa ga jela Meghalaya bat kumalong mentahi ya ka block 2 mo ya ka block 2 ka sarkar ka dep itu nadugis nem arhajar saw bat baro kisnong ya badon hapo block 2 arpeo arteli kilayo ya ki epik sa kisnong lejong kilayo ya ki weipat de ki kot kisla ka badon kam hala ki jong kisnong bat kilayo ru kita ki kran ki scheme ba pher na ga jela Meghalaya bat ru kini kisnong jong ki baro kilarunglut ha baro kita ki department jong ga jela Meghalaya hinre ka basyo si ka long ba ya ka block 1 pat hadu menta mene ka sarkar Meghalaya jungi kampat syam itu ithaw ya ni kisnong tedene ni ka daw ko bujing ki paido syam snong jungi hadu kata ban yo ya ki kot kisla ga badon kam nadu ki epic ki bar certificate ki sul tribe certificate bar ki vegi te ka jingi de ba kane menta ka sngiru kumanga ong do mene lep summit ya ka ni jing tho jungi ba ka sarkar Meghalaya kan prestet kan bala naga benta ban itu no ban enroll no te ya kita kisnong baro sepo ka jela Meghalaya khanang bagi briu jongi ke basong ba sa sate
kin yo ban apply ya kini ki kot ki selaju ki badan kam nudu ki birth certificate hadu ki election photo identity card bat ki ve de ki jon kam jo ki ken bar ha ju ko paru bagi ne ki snong kin rung no mo hapok ki department ba fer jong jelami galia kum ha ki block CNRD block nangta haki crime map saki police station bat nangta haki health department bar saki ve ki department barok ki bangiti plang ki badon hapok ke jelami galia ti ku melong menta ke jing ka bagi berujungi kendu kalong kubanga nyai ban na kapor ngim ya keren lane kim ya keren ya kata ke development mo kumbayo sini ene ka badon kam kalong ba ya ki dokumen ke jongki ya ki kot ki sela ke jongki kendiat nagaliang ke jungi ngimlak klem da ai kata ke jing sngeungu kaburam ya ka Jende Hills Autonomous District Council ba haka executive committee jong ka Jende Hills Autonomous District Council Kilarai ban ai ya kita kilan holding certificate bad iki pata ya gibri ujung barok ke basong ke pesak sete da ka free kemut da ka IA mo free land registration te nagaliang jungi ka forum gi pau ka jing sngeungu ya ka Jende Hills Autonomous District Council na ka bentakan ni henry ka don kamenta ka long ba kumba ke district council kala dep menjur ban ai kot ai slah ke jede ba kende ko ciap mo kapata kilan holding certificate ba kum terke ti kabron kam kalong ba ka state government ru ka de ba inclusion no ini kisno kubalong menta ke jing itu jo ke district council ke jing penim ke district council di kana elaka ke jing ai sanat ke district council yo acting the loy ko he snong kam no jingmut namar bale ba ini kisno ke pat rung hapo ka jelami kale ya tiga negede ke we ke mat ke badon kam ke ba ngingil ra ba ngilia keren ru yo chief minister ke jing de ba kene ba da kaliang chief minister ru ulo ong ba ngin sadon kata ke meeting ke bekerpang bene keren hol kene tingi ap kemilanti ya kata ke katu ngilaya keren ma katu adega we ni ki mat ki bangi keren bat usiam manadu arja khat nadu mi khatlai ba ki kinong sunong ang tiga awan hier spo shilong nomar kim yo lar ban rep hakaling kha ka jongki hi ndika ring kha jongki wai kenado khatlai tarek ke sarkar kala promise ban pha ekta ki acceptance jati enen da poise ti acceptance ki songa ki kotar ki jongki barak ki jongki kimnut ban le ki lengkha ki jongki kamdon jing mentoy tengi iba kata ka jing jar ka jing jinjar jongi pai ba jati ka anang ban bhai ki ngai i lama ki video kala awan kata stage of desperation fi kala awan don ki no sosio ki bang teng ba la habyam no do kuli lan jing sathan fi habyam no tharai habji tangawe do kuli lan jing sathan ngilap penstius yang ang kalong ka bakala kalong unhuman kaba msya ya kibriu ban rap ba kiling khak jong ki ba im nak rap ba na rong shurong te na kaliang jong siam ula pentep ba la de biakaran bat seti asam bat mentag kasni kala de brai ba kin ailat no ban rap no bat ngil indi kan kanum dai dan kata ka false promise ngi ko ba shen wood mentag kasni hi ban yo kata ka jingtep ba la sya rengkat ka jingada ka bapaka haba ong wala sya mendai ban aila di kitang ban rap henry ki peluk jongi di ban don lang halingka ban pentikra ba kini ki karbi ki ba penkhenya ki an ki kendon jong ka shudong ka tan mar kumbal aja ka de kata ki nda alen ki karbi ki ba kaung mau ki siat ka jeri de menta ki peluk at sama ki don hang tu menta ka jing ona jong itu ki bre no karbi ban kawang mau ban pendon kam ki jeri ban siat ki nong rap ka jongi hatong ngin ong ba ki pulis asam ki accomplish jong ini ki karbi ki balik ka kam atau kamla cuman long ba ka pulis asam kin khanglat ki karbi ba pem dai ban ya kau mau jadi mentang sing lai kren inland bat kumba usia miraong ba asam no kala da besong ga meeting mentang sing bat kin yo no ban rap ngi up ya kata khobor ba le se shibet hi kri ban yo ta khobor khlang ba ki pai ba ki jongi ki yo ban rap no pada nakaliang ka jongi ngila kali khamta ba badai ban penbai uput ba bon bat nakaliang jong usia mulaong ba mentakin sa thung yo tau bari minister bari in charge ya ka yakte original ka bari sathe jongi ul adan bat kin thung sa nakaliang jongka asam onladap thung takin sai shong ya taka meeting bat nakaliang jong kini ka committee kin khot ya barok stakeholder khamta ba na badai ba ka block 1 komya ka HBRF ru kila ya province bakin kin khot mangin pensneu ban nakaliang ga jongi pada ngila penpau ya UCM ba habadai ba ka block 1 ngim dei ban light naka notification khat nai pasan hufra kani ka base ka tenrai ka jong ka jinya karen mangila pentip chief minister ba kani kam dei ba ngidang ya karen mentai ka block 1 block 2 ki nado khat nai pasan san punyong ladon kata ka jing ya
bisa lain kata joint demarcation dari Kariba dikasih mikir kasar itu council bagi United kasih jentia kilawan rak report ada ya man gisnong lapet menu wasa kan kini yu kibang kincaba mayu kitho kidak yu gatim orang senong bakani report oh kena suat putra kalamat ay bagi bun senong gini basnong lagi basong senong lagi benar gejongi kibri ngajak ibro nyoto ram jadi kani ngapen iya UCM barang yang UCM ru kembang ila ong ibangin su IA sajam bakin susim no ya block 1 block 2 nakaliang kajongi ngila sing num laban pedang yu ko me kata bat nakaliang jong CM ru lapan pau ba ka sarkar ka rumsha baradam poi gaji karan le sing in approach no daga third alternative legal procedure pada banyak kun ya kan ka benta pada